Kawai ke kentai na amin da gre ke bahab hakambe gre constituency kala jar ngai bala suba kala kenti na curung cingkian tang namar ki daw cingi dai samla. Kani ke kentai arsos nam kerta la itu kerteng kum chenorisha e sangma bakasa ba kwe jongka William Nagar Fishery Colony hagibnai bladep. Kumba kapor khat arsteng jo step senia khat pratrek nai tung arjopsan ka chenorisha klapha message ka kmi bat pentep bakanyap no ka kmi kla phone bun sen re kamshim satia re habadan ki paramarchan ki ba phone kla shim bat ong bakan penyap yelade long ba khlemithu ik chaka re kla shu aksai badai na kingkien kumta ka kmi kla mare she William Nagar police station bat mudoi kai phot chabriu ha kapor arduna mal step ki pulet marmar ke lejwat bat poi hanokil awe hanging bridge kumba kapor arbachi men stem wala khlamlap ek chenorisha nela sham ek kapla ki sandal chungka bat ka mobile phone nak te chingkieng ka bapun subajur bakla kanthi shwa simsang ki tolong khobor ge thu bak chenorisha ka don je dai bar we brio bla don lok na daren agal tura nadu bnai yong bantau snem ki bahiyeng ki khang eka bar rangkat ki khot ka kur chungka ki lapelong chelang bunsien bat penbore ka ban penkot ek te chinge dai namar kims ngoi ha ka chenorisha kala kentaj balaong ba bunsin kala persyang ban syem la ka jingem ki bahiyeng ki keno ba kadan ka bentar tu brio bodon jedai ba ka chenorisha ban pengkelmar jumut eka ba gladap ujor ichahar persyaya kumbalang hadu menta ka jingwa ka chenorisha ka dengan syakmat hasil ter ka simsang hacan ka te jingkien Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya